Iroi try. Iroi try. Hektian ka jong blay ka bang ko aban ay ni ka por ka long ba ublay ji ulong bala ban pen kala na ka jing ngosi sya ka jing kemen. Amen. God can change our bitterness into joyful. Hallelujah. God can change bitterness into joy. Ublay ula ban pen kala ka jing ngosi sya ka jing kemen. Amen. Hektian ka jong blay ka long ka ba kraw hadu kata ka gospel Lukas mo nagalong ka ban kong nakot ka balay pinyaw ang ba kaway ka dekot kaway ka dekot kaktian ka jong blay ka long ka ba donbor. Amen. Kabut baro ka kaktian ka jong blay nado ka basang hado bakot ka long ka ba donbor. Tingin niya page man tayo kaktian ka jong blay ba ublay chingi ulang blay ubala ban kala ka jing ngosi siya ka jing kemen. Amen. Ngidan ni ka jaka di mangitip ba ublay ci ulong blay ba kraw omnipotence blay ba don borlut ula ban pen kelai yaki jingpang jistom jingi ula ban pen kia kumju ka duriau basau ka bangya pulir ka tian ka jong blay baro bor ngiu i ka kamba jong blay ba ublay ula ban pen kat ya ka duriau basau bagi kun Israel ki ya leng ba ka duriau basau. Haleluya. Utau de syakri ublay jingi bangi ngi syakri. Amen. Haleluya. But kumju ublay jingi ulang ubala ban le ki kamba ki ba kraw tien ko jong blay na ka gospel Matius mo kal nong ba khat khandai de khat ka ba arpun riu mo ha ubreu ka long ka ba mla en re ha ublay ti ka long ka ba la. Amen. Ki baro mo la ka long ka ba la tan ha ubreu omla syu ki doktor ki ong ba omla syu ikani ka jingpang ka bi kan sal ni ki we pa jingpang omla syu ban kia nangidon ba de ublay sing bangi sekri ubala. Amen. Utau di ublay bakraw Jehovah ublay omnipotence ubadon bor lord bala ban pen kia ula ban be ke jingpang jistam ula ban be ke jing ke jar ka bangi mat tingin ya pai no sa de tian ka jong blay ni ka por. God can change bitterness into joy. Tian ka jong blay ka banga bu hang ni ka por ka long ka kitab rut kal nong ka ban gong ter ngini apa yang ka story siapang juga root bat ka Naomi ublay upen kala ya ka jing susi jong ka root bat no yang jong ka Naomi sya ka jing keban tiga namla ban puli detail ya ka story dengan ya tu penlengkot ha ka por ka mamta siapang ka root bat ka Naomi ka ik ba jia ka long ba la don ka we ka long ying kata ka de ka ying jong Elimelek bat ka Naomi kit bade ki Shikurim manang ta kini ki arngot kidai na kasnong Bethlehem kidai na Bethlehem badro ba kidon ni ki kon arngot tau de umalon badu shilan naman bakadon ke jingjia ka nems new kini ki kadi ka long yeng kila mi no na kari jo ki na Bethlehem mat kila let no sha Moab ban tang bakin la ban survive elade nang bakin la ban peniem melade hakari Moab tibaru kini siyeng kila let sha mentah kila let no syari Moab. Tika ika bajia hadin ma kila wan kila poi syari Moab. Uni umalon bersiluan ki badai ki kun jong ini kan Naomi kila syong kurim no ya kita ki kentei ki badai na Moab. Kita kadai ka Rut bat ka Orpa. Kini kidai ki arngot ki tengah jong ini ki kun jong ni Elimelek. Te hadin ka to ka ni por badai ka ika bajia kini ka long yeng ka long ba kila ma de ka jing ngosi. Ka Naomi kila ma de ka jing susi balai ba ulok jong ka Elimelek ulayap no bat hadin katu ka ni kapor ki kun jong ka ro baro arngot kila yap no tiga Naomi menta ka don habde gajing ngosi bat karut bat Orpa aro kila ma de gajing susi namar ba kila do no ela ujong utenga te hadin ka ni pade ka ni ka Naomi kala yo sngaw kala bena syapang la ka jong kari ba ublay ulawan ublay ula pelat no na kata ka nem snyo kamut ba ublay ula kirku no biang kata ka jaka ka bagi don ha Bethlehem kani ka Naomi menta kala arai ba menta ngadon na ka rinong we tikum nongan e marwe ngayo sngaw ba ublay ulawan pe wan jungo ay kari jongi ha Bethlehem ki breu ji tenga ngan let pai no sela ki jong ki breu bana ka bangan syong hari nong we kamla inga bangan let pai no sela ki jong ki breu tiga ni ka Naomi menta kala rai ban lek no sha la ka jong kari ti hadin kata kala yat kalenti kani ka Orpa bat ka ruru kila ya buat hadin balai buat katu kani lenti ma kani ka
Naomi kala karpat ye kini ki arngot ki persakuriam joka ba kin lek paino selagi jong kari. Wat bud yang aki lek paino selagi jong kayeng bato ino no nga bato maneno elagu jong ublei jong pi ublei ki mawap. Nai bud syu yang Henry pade kini ka orpa bat kini ka rut ki ong em. Ngen bud be ye pi Shanu pa pilek ngin bot ba yepi kata kadika jing rajo kini ka orpa bat karut kila bot ba ya kanika Naomi ti hadin bade kila nang ya biang hakalenti kanika Naomi ka ong bing balei pin bot yang kilet paino salaga jong kari kilet paino salaga jong kemi ukpa jong pi bat mane uta ublei uba pi sakri nai bot su yang ino ano yang namar balei pin bot yang ladangan kakun biang ro pin up kumno mahado banasan utau kun. Amen. But kalong impossible ro ba pin ayai up ya ukun ladangan yo tengah mentaro ban pin ayai up ya ukun ado banasan kalong impossible kumno pin syang sa marway kumni kentei. Di kilej wan paino asalaga jong kari kilej paino asalaga jong kimi kik pagi kur ki jong pi ong kanika Naomi. Nika ika baca kanika orpa kanika sin ka baar ka ong kalado ya kanika Naomi bat kala let no Henry pade kanika rut ka ong em ngatingan sno abet karut kalau ong wat kerpat ya ngabangan let bangan klat no anapa ya kaban pai no anaga but ya pa na ba sya ka ba pan let ma pa hang taru ngan let ha ka ba pan syong basa ma pa hang taru ngan syong basa kibriu jong pa kinong kibriu jong a bru blei jong pa ulong blei jong a ha ka ba pan yap hang ta ngaru ngan yap hang ta lada tam ya kataru setangga jiap kabapan klat yang ngabar ya pa. Amen. Kata kadika raikut jong kanika rut. Kamla kabakan buat ya kan Naomi. Namar balai kala syam ya utrai. Kala buat ya kan Naomi. Kala syakri ya ublei ba em. Amen. But kala i ya ublei ba em daka donut baro kaong bani kabangan wan miang hak ya ying cukimik pa ban mani blei tau biang kamla yang abangan buat ya pa ko Naomi. Wat kerpat yang abangan klat ya pa. Lat satang ka jiap ka balak ban penia klat ya pa beringa nganam trek ban wan pahiying tigan rut menta kala lek bot no ya ka Naomi man menta kini kila ya poi no asala ka jong garisha Bethlehem hadin ma kila poi sa Bethlehem kibriu kila ya ong ka Naomi kalawan bat karengkat ka persakurim tiga Naomi ka ong kumno wat kot syu yang ka Naomi ong no yang ka mara namar ba ublei ulapan ketang yang ngajing sisa ngala lek chatai da kajing kerku henry mentang ngalawan pai da kajing tang balai bau blai ula simno ya ulok nang tai ki kun jonga nai khot jonga Naomi khot no nga kap mara kamat kabak tang kabas ngosi haleluya kata gadi kabaka Naomi kakran hakini kibriu ke badan habat lehem kam sha shu ya kabakan khot Naomi de ka kwa ban pak khot no ka mara kabak tang tinggal ba pila yo kanika pon me kanika kubon nika pon mo kanika jingtang ka bakamat kanika Naomi ngini apa mentakum no ublei ula ban pen kela ya kata ka jingtang jo kanika Naomi bat karot sya ka jingkemen tikata ka de ka plan jong ublei ka ba ka de ka jing sedang lenti ba ublei pen kela sya ka jingkemen haleluya hadin kata hamba kali tam kau na kata ka lengka jong bos tikita ki para nong tray ke ba ki syakri jong ne bos ke ba ki tray ke ladon ke syam so bahai ni karut namar kalong ka ba bha ka bala syakri yo blai ka bala tip yo blai ba im ti hedin kata ka ba uni bos ulawan ya ha ka ne ka lingka ban wan pet kita ki nong tray uni bos ula kli kita ki nong tray ka de ka ke ne ka brio ti uni nong tray ong ka ne ke de ka persaku rem jong ka Naomi ka bala le bha ka bala wan bot no ya ka Naomi ti uni bos mta ula likli ya ka rut ngala yo snyo sha pangjong pa ba pa pala le ba ya ka Naomi ba pala ino ya ki kur ki chat pala ino ya ka yinga sem ya ka kimi ya pa ba pala bot mentai ka Naomi ba pala le sbun le ba ka ni ka Naomi ublei unda kerku ya pa namar balei ba ka dikhat ka ba kharar ka ong ba ublei unda kerku ya pa na ba pala wan bandri ha bo ki thap niang jong u haleluya kani karut kanang bandri kitab niang jong blai amen akadau kan ni ka jiya lenti jo karut kala sedang mentaban yo aga jingkemen namar balik kanang bandri ha kitab niang jong blai amen bat ka kongo ro ya ka de ka Naomi ka bahikai ka spiritual mother
Om de tangka kiau kurem de kala de ru ka spiritual mother jongka namar balai ka hikai ya ka bakan tip ya ublay ba em. Amen. Tihadin kata haga baga nika rut kalawan hayeng kalawan ya tu ka Naomi. Mei labanong mei le nikiau. Ngalet bantam ko ha ka wei ka lang ka kerteng jong utang utrai de ubas. Kanika Naomi kala kerku ang to long male kerku ya pa but long male kerku ya utrai ubam syam la waino ban le isne ya nga bade ki kun ki bala yap chunga badro ka ya ki badak em. Amen. Kata kadika jingkemen jo ka Naomi namar balai ba ublay ulawan kemi biang ka ying chuki ban walam biang ka jingkemen. Haleluya. Hadin kata kadika Naomi kala ptha ya kanika Rut. Ang Rut uni ubos uday ubahaying bat une u Elimelek namar kata ngakar pada pa panle kenika way ba hak namar ba pa panle ma panle tia hadin ba uni ubos ula de bam de di un satia bat pa pan salet rung hak ketem jong uni ubos ka jaka ka basa jong uni ubos man sa kendir ka jan bat pan satia hak kejat jong uni ubos ti ubos un sa ong ya pa kata ka de jing ta jong Naomi ka Rut kanika Rut ro ka ong tongan le bet. Amen. Itanat bahal ka jinglong jo kanika Rut namar balik ka kongo ela ka jong anong elam. Amen. Kalek bandrung kalek betik ko malap ta kanika Naomi kalek kom ta hadin kata bakala rung haga jaka haga jing tia jong ne ubos mentau la kendit. Bad haba un kendit o klip hadai mano kanika Rut o kay tu nga manga ngadika Rut. Nga ngadika Rut ka syakri jong mi namar kata tu tap be ki jan halor ka syakri jong mi na ba milong ukur jonga ubahajan kata kadika jubab jong ka Rut. Amen. Amen. Ti ubos ulang kumno tolong bala kerku namar pa pala peni kambun ke jingle abasun sebun haga bakut ban ya ka banengkong na ba pam syam la lek be ya ki samla chenrang ki baduk lam ne ki baruspa mentati ko kun wat septing ya kata baro ya ka ba pala ongan lek ken ya pa na ba kasnong kibreu jonga baro kitip ya pa ba palong kabreu ka ba jinglong jo ka Rut ka balai ro ka dei ka ba ka dan ka jinglong ka ba ka nam ka ba hari nong wei. Amen. Barobor nga joy pi hari nong wei ro long jingirku kanika Rut ro ka ba dei ka ba dei ka Moab ka ba sekri blei tau henrei ba dei ha ka ba ka wan ban sekri o blei ba yam ka long jingirku. Amen. Ka dan ya ka nam ka ba ka jinglong ka ba uni ubos menta ula tha ka Rus ya ka Rut hoy pala keran ya ka basisha ti menta ngan pendep ya kata kakam ka bapa pala keran na hanga menta ti ula pha ya ka Rut wang ba dang step to tia menta bala syai dang step syaba kan syai ka beneng sakilet no bad ula ai ya kata ka ula ai ro ya ukau bakan ra haying. Amen. Ula le bhai kan ka Rut ro markum tahi dang step khaba shwa bakasikan syai kala lek phai no syakaying bat kala ya tu kumba kren une ubos kala ya tu kum ta thik ha kan ka Naomi ka Naomi mata kala nang kemen kala nang klet na ka jing sengosi. Amen. Ti ha kan ka por kay ka bajia menta ka dei setang ka kamram jong ubos ka Naomi la dep kren lupa ka Rut menta ti phala pendep ya kay ka bangala kren bat ngi la dep pendep ya ka hok ka jongi ti menta ubos nganget ba unam pensa klem na pendep ya kene kam ti unsa pendep no kloi hi ti gene uni ubos ro markum tahi ula pendep kloi kata kam ban siuspa ya kaying jo Elimelek ya kileng kai kendo ule kumno enda kum ta ubos ula lekiu sya ka krdab bat ula syong hangta ti hakmi uta ukur bajan ubos ula kren syapang jong ula yat nangta te ula ong ko uba kumta alisha ni syong hang ni uti ula lech seta ula syong bat ula sim si paungun nak kita men basan kata ka syong bat ula ong to syong hang ni kita ti kila syong te ula ong hau ta ukur bajan ka Naomi kabawan pai na kata ka Moab kan sadino ya kata ka lenong ka kendau ka ba long ka jong Elimelek ubau para jongi bat menta nga perkat baniya tu ame daga baong to tiet ya ka akmat kita kiba syong hang ni bat akmat kita men masan kibriu jonga lada men siuspa ya ka to siuspa lenrei lada men om siuspa ya ka to ya tu ya nga bangan yo tipken na lor naba na lor jong mi om dan syuban siuspa ya ka
ti hadin jong mi samanga uti ulaongan sius paken. Kani kadi ka kamram ka jong bos ba udi ban le mentau la le kumno la khot iki bro. To ko uba kum tam ta to ali ya syong lang ba nang tau la khot do ka nongot spaungot kita man masan man long kisaki. Hakata ka jing hakata ka ban sius pa ya ka lengkai ka kendau jong kane jong Elimelek badangkat ya ka Naomi bad ya kane ka Rut ka balong ka persakuriam. Ti hadin ka tau la ong ru tau parakur ba kamjan susu ban ya uni ubas ba uba kamjan susu baru Elimelek. Ti ula khot ru ya ta bad ong gumno ba me kane ka ladi ka por bangi ngide ban sius pa no ya ka lengkai ka lenong kendau jong kane ka Naomi. Ti kadai ka benta jong mi upara kuru ba kamjan ba mi men sius pano ya ka Naomi rengkat ke jingdon jing em jong ni Elimelek ti une u tau para kur ba kamjan ya hau Elimelek ula ongan sius pa hadin mau ongan sius pa wang kumno ubas wang ba haba mi men sius pa ke jingdon jing em jong ka Naomi bareng ka Naomi ka donru ka persakurim ka ba ka persakurim ka bala syong kurim ya ukun jong ni Elimelek mi haban sius paru ya ka ban pen mi sembai ti une utau para kur ba kamjan hadin ka taulong ngamla ti next manu ba kamjan susu hadin chong de ne bos ti hadin ba une para kur ba kamjan ngamla bos ong ti namar ba mi memla ngangan sius pa no mga ya ka jingdon jingam jong Elimelek badrengkat ya kani karut ti hadin kata une bos ula siem no ya ka Rut ba kata ka ula sispa no ya ka jingdon jing em jo ka Naomi badan kat ya ka Rut tika don ro ka jing saki ka baki ele komno ki haban lot juti ban peni ya kata ka jing sispa ha jing sha ka dei sha jong tau para kur ba kamjan hani namar ba usiem no da une ubas ki ya peni da ka saki baki ya lot juti adin kata la saki ba kala dei hok ka jong ubas ka jaka ka puta pu em jong ni Elimelek kala dei hok no ka jong bos bat ka Rut kala menta kala dei no ka tengah jong bos amen hakani ka pol uni kibreu ki badan hakata ka jaka ki bala saki kila kerku ya uni bos kal nong ba sau ka dekat ka ba khadwe ngilong ki saki ken to utraun pelong ka ta ka kenthai ka ba wan shopok ka ying jome kum ka Rakhel kum kalia kita arngot ken ki balate ka ying Israel to men man kraw bor ha eprata batolong badonam ha Bethlehem to ka ying jome ka long kum ka ying upares ya ubala kha ka tamar ha ujuda na uta usembai ba utraun sa aya mena ka ne ka samla amen kata ka de ka jingker khu ka ba ki ne ki temen basan ki ba ya sakilang ta ka por ki la kerku ya ubos khang ne ngiyo i ba kalawan ka jingkemen ha ka ying jong ka Rut ba ka ying jong ka Naomi amen ya ka jing sung si joki ka baki mat menta kala walam no saka jing kemen badu blay ula kerku ya ka ying ka sam jong bos bat ka Rut ha ka baki la yo we ukun senrang bat kila kerteng ya utau kun Obed amen bat une Obed ude kepat men jong David haleluya bat Jisu bangi syakriru umi na kesengkal jong une Obed amen haleluya kani ka Naomi ka ba mensua kam syashu ban khat Naomi kala kwa ban ong mara hani na kata ka mara ka ba kala yo amat ka jing thang ka ba ka mat mentala pen kelano sya ka jing kemen ka kelalong no ani kalong ka nuksa ka tien jobre ka bang yo i na ka de ka kitab Rut ka e ka ba ka Rut ka don ka jinglong ka ba ningkong ka bang laong i pi mene ka Rut ka don ka jinglong ka ba ka ko e ka nongelam amen ka ba ka Rut kadon ka jinglong ka ba kanang banri ha kitab niang jong blay ba im amen kabalai kadon ka jinglong ka ba baha kanam ma baha ha ka Israel ta ka daw mo ka jing susi ka ba kamat ka la du no ulok ba i jong ka ri mentala walam pan sya ka jing kemen ka ba kambun sya haleluya